Na kabenta ki khubor baman kasmi pet but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro kini gilonggi khubor bamta kasmi. Menteri Rangba ke Jela u konrat ki sangma ula pli pat ba ya ke program Community Public Private Partnership CPPP ha kasni thoding na kabenta ke jumantoi ban sengi ki large processing unit ha ke Jela Meghalaya. Hagani gajing pelat pat ba la don lang ru ka kong mazel amperinding do menteri katanan ka kot ka kya. Gajing temu ko bapen keladur ban kentiu ya gajing im jung kinong rep ha ke Jela. Bat ban ai kam ai jam ya thu konrat kisang ma. Ulapan pau ya gajing don kam ban don gajing ya trailang ha preng kinong shim benta bapher kentup ya kiseng trailang ki jing ya rap ya ladi. Ki kenhun bat ki riew shimet ban penbhai ya gajing mi ha ka rep karyang bat kador ka yo ka kot bala ong bakadon ka jingla ka bakraw habaro kinong shimbenta bapher bat ki kenhun bapher. Ula pentip shu baki seng bapher jong ka Integrated Village Cooperative Societies IVCS bat ki kenhun penmi mar kila yo jingmento shibun hakini ki kendiat snem bala deb. Lingba ka jing shimkya jong ka Sorkar bat ula pen pawru ya ka jing snowkemen ya ka jing kiu ka balala ban kentiu ya ka jing im jong ki nongrep bat ka seng trailang. Bat benrap ba ka jing ya trailang ha preng ka seng trailang bat ki riew shimet kinong bay tingka lingba ka program ba kerpang jong ka jing ya trailang jong ka imlang saalang bat ki riew shimet kin penkiu ya ka jing ka mai jong ki bat kan pelong ya ka jing roi ka yo ka kot baro ka wei. Gajing terwa ban bay tingka ka bashis pa andu klur tingka la antat lingba ka CPPP ha Meghalaya. Menteri Rangba ka Jela ula IT ru ya ki check ki bakot syaka kat hendu klur tingka na ka benta ka program CPPP bat R.Sanpusan klur tingka ka pisa traikam na ka benta ki kenhun trailang bapher. Ula penher lamaru ya ki kali agri respond bapher hapo ka CM Elevate Hagapor Arhajar Karkandai. Good luck, man. Traffic jam हो गया क्या? Jangan? Itu bukan ini. Sudah sangat serius. Kamu nak feel ya, kamu feel. Kamu nak zoom feel. Yang mana? Ayo, betul.